Hagaban kongnya ngamla dalam dapan pau kejing sungu kabakrau yo blai ya gaba ladan ringkan bat ngi iwei kum ki khon ki balasiu spa ki jongo aga pengila pat ban wan sai sin pan aga ni ge ying ge bekentang ge jong blai kade lembaga jing yalam bat kejing dan ringkan ke jongo ban ngasngau ya gaban ai kublairu ya ka program komiti jong ka balang ya gaba kalaju ya ai bentalam yang an gawai kasnam chagawai pan engage kam begini ki baro ki jing ai benta ki jong pi kalong ban penjanai negam ta jonga ban keren ban sulap ya kektian ke jong blai ngai ku blai ru ya teman besan chairman bayalam ya gani ke jing sekri ke jong ya gani ke por ke pementa bat kumjuru ngai ku blai ya pi baro laingot ki teman besan ki bayadan gani ke por ke pementa bat ya kit khot jong ke komiti balang ki badan chikaman sekadiang jonga bat ya pi ki long kemi ki long kpa bat kumjuru para samla ngai ku blai kelum ye pi agi kertang ke batiang bat ke badan bor tam ke jong trai benong penim jungi uji Yesus Kristus abang apai ne ke ktian ke jong blai ba kum syakri baret jong blai ngala perkat ban ngala pusan hade marwei naganoma ka benta ka bangadei ban kran ane banyi selak hagani ke por ke benta bat hapadang kita kijing perkat bagi jing pusan ki jonga kijing pensyai lengba kektian ke jong blai bat kijing pensngau lengba mensim jong blai kabangadon ya kaban yuslok agani kapor ka benta kalong bangen syam ni ki artli ki benta na kektian ke jong blai bat ka benta ka banikong kalong bahabang ia mungkin iki sengi ke bementa ngidon kam yalade ban penskam yala ke jong ke jingan ban ke benta ke baar ke long ye ke jingit ba ke jong blai ujongi ban ke ba ngila ye ke ban syam na ke siti ke beningkong ke jong apostol Petrus na ke lenong ke ba san kadkan kabakendai ki kentian ki bong kumni yauta tu pin yale persya ki paskam malage jingat daga batiap badang pendap ye kita ki chu hi ki jingsha sitom ha kita ki parabanget jongpi ki ba ha ka perthai nabau blai ula it kata-kata ke perthai kat bau lai tino ya lau khun balakha marwe bawei wei ru ubanget ha u onom jatsu henry unyo ya ke jingem ke babam jukon tengin tuai agi selajat ke bokut ke bekentang ke jume trying iwan ye ke bantam bari ke ban aingo isnei kin gopa ye ke ban pendap du mensim bokut ujama kiran na preng jungi lang iwei piwei ngin syach ko namar melong ublehi yalam medon ringkat ingi iwei piwei try penteli ki donot ki chungi bangin syach ko ri ke ktien ke jama agini ke por ke bementa na bagi kerteng kures ngipan amen
Habang apai kini ki benta na ke ketian ke jong blai. Ngaperkat halade. Bakine ki ba blai yo ye ke ban pensngau hangai ke ban islok akini ka por ke benta. Kalong syapang ke jingit ke jong blai. Baka benta ke ban kong kalong. Bangin long ki bas kam ke jingai. Abang perkat ye kini ke benta ke bau ngayo ye ke ban keren ye kini ke por ke long. Bangin perkat ye ke jingit ke jong blai. Namar ngitip bastang satang kumba katuk ni teli kisngi. Bau jisu unsya na ke benta ki pom ki jongi. Bang ngau begini ke benta kalong ke benta ka bakrau ban ka babiang ye na ke benta jonga bat jong pi iwei pi wei. Yauta tu pinyele persya henrei. Kibas kam halaga jingat. Kidon ganong ke bakrau banyat ke kumkamon ke jong blai. Ladangin pai na ke ketian ke jong blai. Syapang ke jingyam ke jong wei na ki atiar ke jong blai. Bah ke meningkong ulong ubriu baju pensitombeng, baju penyap, ya ki Kristan, bad ladau tiap, badan ki Kristan ki banget yau blai, ujupan ke jingbet naus im, jong kata gari ke baudan, baunyo ia ke ban pensitombeng, ya ki Kristan, jong kata kawai ke cat benriu, ke bagila temu ban kela, syakan yam bat buat yau Yesus Kristus. Bat barok ngitiap bau tau day usol haga ba meningkong ulong ubriu ba erang ulong ubriu ba man gasngi man gapor uju kmi lenti balano unyo ban sei ka talwar jongo ba unyo ban pendai haki Kristan namar ulong ubriu bom salia ban maj bat ban rat yaki Kristan namaru kuat ia ban penduk jat yaki syum kuat baga balang Kristan kan roy henry ia ba kum utau briu haba ublai udon ka benta ka bakrau bat ka pelan ka jingtmu ka bakrau ka jongo ukhat ia ka yau ba kum utau briu bat haba ublai ulakhat barong itiap bau sol uklalong uatiar ubaskam jong blai bat ukelalong ru u apostol u bayai nes kam ha kejing syakri yau blai usol haba ula yokmat ya kata kejing tingshan ka bau blai ula ai ha u aswa bonlet bat penshitom ki briu ki badan Damaskus bat ashteng lenti kejing tingshan no try kalawan bat ula kelan hangta badai nadu kata kapor bau usol usakelalong wa atiar jong blai bat uongru yikini gigentian ayu kadai yang aban le naga benta ke kerteng jong me ngiyoi bau sol ulong ubriu uba erang ubriu uba map yano ru henry habau blai udon ke benta bat kaplan ke jongu ban khot yau ba komune ubriu habau khot yau ulong uba skam ke jingai syam la shapting yaki ki jong gane ke perthai shapting yus im jong kata ka hima ke jongu bat kumjuru kumbang itiap balarai penram yusol balong upol larai penram yo balaset yo hake bendi harai habau yok sngow bat habau la pediang yu Yesus Kristus ula bat skam ye kata jingat ke jongu mawat haying bendi syam la man thaj ban trai ye ka kam ga mission ke jong trai ula tho ye buntli ki sithi ski balang ke bapher utau long ubriu ba ka ba menning kong syam la tiap syam la ithu yo blai henry habau la tiap yo Yesus Kristus ula buat badula IT yo wat hadu bagi jingyap kan wan
Syam la siap ting. Habang ayo ban pule ye ka wei nakikot lingkrop. Kabaya thu ye ka wei ka khna kabadang khandai shposnam. Hai kata ka jaka ladon ki briu ki bale don bor. Ki bakwa ban penjot ye ka nyam Kristan bat kham tam ban thang bat ban brat lot ye ka tien ka jong blai ka kot ba. Bat hagata ka jaka ladon ka wei ka khna kabadang khandai shposnam. Bat haba utau briu la khot ye ka bat ula ong ye ka bagade ban bentiu ye ka Bible ke khna kabadang khoj kabadang long ke ban siam ke jingmot ke jing perkhat jongka ka siam ye kata ka Bible kalau kabala bet pom bet jaklia kala nyat ye ka ban kala kedop ye ka halaga jong ke syadam. Bat haba kita kiriu terang senam kibasniu kibasyun kibamap yano ru lagi kelung kena kiteman kisamla kirangba. Bat haba ki yoi ya gani ke kena bagale kumta ki ailat ye ka sasisien bat ki ong bentiu ye ka Bible bat brat ye ka bat yu ye ka de kejan Henry kata ke kena kat baki dang ong kumta kadang bat scam ya kata kektien ke jong blame ka Bible. Bat haba kita kiriu terang senam haba kila yoi ya kata kila sei ya ka white lam ke jongki bat klamap klam salia wat ye klung retro ki penyap ye ngisngau thu baga ktien ke jong blai habang ila don yu men sim bako jong blai ngi bat skam ya laga jong ke jingat ke jongi ngem salia wala dangi yap ro wat i klung i bariat habang men sim jong blai utrai baru ki hapo jongi em syam syap ting wala da ki dei ban sim no ya ke men sim ke jong i ro habau usol lapen kala ka bomot yo dau blai ula long atiar bas kham jong blai bat ula long ro ubriu jong blai ubam syam syapting shu bat ubam syam salia shu ya ka yap ka jong o komta la dengin pule na ke ksien ka jong blai Filipi kalnong ka bening kong ka khat ka bat puwei apstol Paul wong namar yang ka ban em galong ukres bat ka ban yap kalong ka jing mentoi kain namar baula sngo thu badei tangune ubala ban ai ka jingem nai ka banta jongu ula sngo thu bagitu ki kam ke baula le hagi sngi ki snam ke bala le no kilong ki kam ki bapen sngo si ya ka mon ka jongu blai kumta ka ei ka bau dhan ye ka ban siu keliang nai ka banta jongu blai baun siu keliang nai ka banta gitu ki briu ki baula penyam ye ki briu ki jongu blai uang yang aban em galong ukres bat ban yap kalong gajing mentoi ken namar baula sngo thu kata ka kam ga bau trei bat kata ka kam ga bau le kalong kabala pen sngo bha hakmat jong blai bat utip bhagawei ga sngi ondaula lek na ken ka perthai blai un sa ai ka bainong ga ba crowd na ga ta jongo namar baula ye ne scam bat baula bat scam ye ga jingyat ka jongo hanai bangi perkhat hagi nigi sngi ke bangi em menta khamtam nagi benta jongi kum ki Kristan ki bangai hau try Jesu hot ke ying ka sam ga jongi nado ka por ka bangi nang ret dan khlom kila long Kristan bat kumjor la yo ye ka ban pen baptis yangi hagi gertang jong blai kupa blai khon baru blai men sim bukhon andai ka ba si kalong bamangi ke bala yo man ya kata kajing pen thamai bor kajong men sim mo khoi lain ba kajing pen baptis ngidang keladian no bat ngimsyam lapai khman bat ngimsyam laminot ya kaban pule ya kektien ke jong blai anda ya bangi perkhat ngisngau tenat ban perkhat i kajing em kajong sol habau blai ulakta ya o wala nadu kakpo kajong ke kimi bat habalai khayu se ka perthai anda ulasan la he om syam la tiap ya ke ktien ga jong blai om syam la tiap bau Jesu long nong pen em jong o hare ya bau blai ukran baruk ta yo
ulalong watiar jong blai bat ulabat skam ye ke jinget ke jongo kano tam na pedeng jongi ki balatiap ye ke tian ke jong blai na du kapor ka bangi dang kena ngarang ye bat skam ye ke jinget ke jongi u blai un sa perlong yengi ki atiar ki bas skam ke jongo namar ukres uang ye ke jing lai lot ukres lapelait yengi namar kata to yeng skam bat wat ai baun riam pat yapi ha kelengkor ke jing long mrau habang ilai yo ya ke jing pen thamai ke jong men sim bokut bat habang ilai yo mat ya ke jing pen kentang yengi bat kham tam ka balang ke jongi habang ilai yo ya ke mandrung riud khat bat pen kentang yelade shika jing shikri you try ngilai yo ye ke ban bam ye ke mat ke jong jisu ba ye ke bandi ye ke snam ke jong ka balong ke khuri ban ukpu habang ila yo mat ye kata wat ai pat bon riam yang idu soitan ke lengkor ke jinglong baman ke jong hanre habang ila yo mat bat yo di ye ke snam ke jong jisu bat yo bam ukpu balong ka mat ke jong tongin ken mau para bangit bien bagamet ke jong abat jong pi kalong ke temple ke ing shong ne umen simbu khoi ujong blai kumta bang is kam ala ke jingat ke jongi ngipen kentang yala de nagani ke perthai bat abang ngipen kentang yala de nagani ke perthai umen simbu khoi jong blai uyai lai lot badu shong haga donon bagi men sim ke jongi arangin pule ne ke kitab Genesis live kendai kelendong nyau bat pra gat khon ngiken mau baba gat tengah kajong Potifar haba ga jon tang maka bat kisakri kisakor kajong ka bat u Joseph haba u tengah jong ka ula let chaka wei pat ka jaka naga bentaki kam ki jong u komus em katengah ke jong u kalapa bat kalapon bat kalakwa ban pengop yau neu samla jong u blai u balong u Joseph bat kalap penbor pengop yau ba unlong u briu jongka lane ulok jongka kalong yau ba udai ban ya thya lam bat ka hakata ka sngi namar ba ukenrat jong shamla don hai kata ka ying ula let chaka wei pat ka jaka bat shamla la ya ka ban yo i ya ka e ka ba maka ka don bat ka e ka ba maka ka le bat ka don ka jingmot ka basniu bat u Joseph Henry ba u Joseph u don yo men sim ba khoj u jong blai u bat skam ya ka jinget ka jong wala u don shari jong ki breu Syari nong wei nagari ke snong ke baudon laring merau ya ushikari jong kibreu hari wat lahang ta utiap skam bau blai ulong ujo ulahang no baudon uong yaka kap kumno te ngala ban le yaka bakum gane kapop ka bakrau adu kata usiem ukenrat jonga ula IT yang ai ki baro ki badan gane ker hima ka jongu ula IT yang baro iki badan negeri ka ying ka jongu Henry ula hukum yang ba ombet ban ktakti ya pha ngis ngau tho para bangai ben abau Joseph ubat skam ya ka jinget ka jongu uri kendong ya la ka jong ka jinget utiep banjet kano kelenti ka bau dei banyan bat kano ka bau dei ya ka banyan hagi por ki jong Joseph ompat syam la tho ya ki shi phau tli ki hukum bat ublai ompat syam la ayo Moses ki shi phau tli ki hukum Henry ya bau men sim bo kho jong ublai udon no Joseph ki shi phau hukum ki la don lupa aga donot ke jong ki shi phau hukum ki la don lupa aga donot ke jong komta bau soitan nu kwa ban kni no ya kata ka jinget ke jong syam la yo namarulong bas kam
haga jingyat ke jongo namar bagi si phau kum ke jongo blai la tho hakim maulung kniap jong ke donon ke jongo josam kum tau tiap biang bala dau le ye ke ne ka pop ke bekrau wala da ki breu jong ke perthai kim yoi u tiap bau blai jong ke benang bat ukpau bah benang ula ban yoi kita ke kam ke bola ni kan maui ke jingyam ke jongo job uba om don ha ke tien ke jongo blai uba kat u job uba mat ye ke jinge habau ye kan do ha ke jingyam ke jongo om don u shekri jongo blai komu job uba mat ye ke jinge ke ba jenjar wat ke ying ke sem ke jongo ke lakin tat yo ki bahing asam ki lakan tat yo ki para marjan marpa ki para lok ki para jor ki lakan tat yo henry om tangkata wat ka lok ka jonguro ka lakan tat yo henry apa ka tengah ka jongu ka ong yikini ki kentien onda kum ta ka tengah jongu ka la ong no u meyaine kataru halaga jingjanai to kan tat no yo blai to yap no artan habang isngap ye kita ki kentien kibagat tengah kajong ujob kaang kalong ka bas ngodei bat kalong ka badei bakum no te habang i em ki sngi ki bamenta ngisat ong ye ki kentien kumno kat ka jinget ka jonga kumno ngala trei ye ka kam ka jong blai kine ki jing pang ki system ki wan hanga kat hadu ye ka bangam la ban ki kli sho henry habakum kita ki jing pensoi bi kijing tenjo ki wan hau job ka ba ngau tenat kalong bau job ujubab ye ka lok ka jong u de ka ba ong henry ula ong ha ka phakran go makran ka wei na ki riu be bale nyen pediang na ka tiu blai ye ka ba bha tengen om pediang ka ba sniu abang i pe pai se ka jingem ka jong u job baro ngi tep bau job ula do lot i ka jing dan ki jing am jong u baro bat ula do iki kon ki ti ki jongo henry ne ubalong shekri jong blai ula bat scam ye ke jinget ke jongo kat ado bau ke jubab ka bau ai ye ka lok ke jongo kalong ke besnautenat hadu kata ba tongin pediang na u blai tang ye ka babha hatongin pediang mo ye ka besniu hagi ni ki sngi ki bangi em menta dan sibon nangi ki kristan ngingop hagene ka benta hade ke tien ke chong play ka ong no bu sumari ki hukum onom tep ye ke ke basniu bat ka donot uriustan ka itu ye ka por bat ye ka jing bishar ujob usumar ye ki hukum ki chong play komta sham la tep ye ka basniu ha ke ne ka perthai u em bat u play ujuminat ban dhuai yo blai kum taus kham malaga chung ge jingai wat lada ki jing pen shoi ki wan raya bangi phai hakini ki sngi ke bangi em menta kalong ge bas ngau diau ge bas ngau si hadu kata abangi phai ke jinge jong ge ke perthai niyo i ke jing janjar ke jing yo snam ke jing shlai ki bakrau bagi jing jia ki bangim la ye ka banjer henry bangi phai ka jing em ka jongi ngem pat shem labat skami ka jinget ka jongi ngidang sin jor ka jinget ka jongi aga jing long ka jing em ka jongi ka ba man lai ka sngi ngem pat ya phai shaki ai ki jong kine ki wei pat ki jaka ngem pat shem la phai shaki ai ki ba shabar naga balang ka jongi naka shnong ge jongi haringin pechwa ban ngin yet chwa halaga jong ge balang bat ke shnong ki kristan ki jongi ka jingkali ka ba mi kalong baleite bagaying mane kalong ge bekenja bat ka ba daitha habangi perkhat perpuson ye kata marwei kalong namar bangi pat shamla bat skam yaga jinget ke jongi namar ngi pat shamla snoutu adu kan no blai u e yingi komta ke ying mane jongi kalong ka kenja bat ka badaita kiba bon le sengin perkhat kumno te ngin nge
Yau ne ublei uba ngemla ban yoi Henry nginget penban ya kibor ki jong soitan neka ba buram ye ngakran ye kata preng jong pi kirangba balang ki long kemi long kpa bat kiteman besan bat ka nuksa ka bang kwa ban ai nage bata jong kata kalong ringin pule nak exodus arpo kalendang lai ter ket khat ngin yo i ki shipho tali ki hukum ki bau blai la ai ho moses ngin pet na kito hato kini ki sngi ke bangi ementa ngilayat mo ka hukum ki jong blai habau blai wang wat klem ada ki breu ki bon ki balek persya ya kata blai wang wat tu ki breu ki bon ki balek persya ya kata blai wang ya rau para marjan kum bayalade ki breu ki lek persya ya kata Henry ka bas ngosi kalong ba haba kinong sumar yangi dan ki doktor ki jumaham bar ki ju ong yangi bangim bet ban bam yaune laneng bet ban bam ya katai daga basuk ni kongu peninget ya kata hang no te ka jinget jongi ka don apa kum kine ki sngi ki bangi em menta balai te ngimnget yo blai ka jingkeli kami balai ngimnget yo blai bala thau yangi nginget penbani kita ki breu ki ba ong yangi bangim bet ban bam ya gane ngim bet ban bam ya katai re bo blai ula bu i ki si phau hukum ngile persya ya kita dan ki ba ong bakum no te ngin ngai yau ne blai ubangim la ban yo i kata kalong ka juba bagi breu kem ngai yau blai namar kim la i ka ban yo i kiong bangim la ban yo i kum no ngin ngai yo harai para bangit bi tungin perkan kal yo sngow ya ka baka be sika diang bat sika mon Henry ngem syam la yo i ya ka ngem syam yo ya ka wat tang ban ta ro Henry ya kal u blai ula bu na gamta jongi balada kal kam don ngem la ya ka ban em hasla jong ni ka perthai kam no tamu blai ubala thau yangi blai uba it yangi ula thau yangi na ka domat bat tongin penkentang ya la de nama ruang tongin thau yo breu haga jingi seriam berkadur ke jongi hi uba kum mangi kum ta apa shwa ya ka bangin le ya ka no ka kam tongin perkhat para bangit bien langi le na am ban persmu bha yo blai namar ka ne ka dur ka bangi phong ka ne ka dur ka bangi dhan ka de ka dur ka jong blai bat ka jingli ka mi balai te u blai u bu ikine ki hukum lani ki shipau tali ki hukum Henry u blai u bu ikine ki hukum kalong naga benta jongi bangin yo i ka ban nget yo namar ka kitien ka jong blai ladangin pule ka ong balada klam hukum om don pop dia balai u blai u bu iki hukum lada bu iki hukum kamon baro ngilong ki bakhoi bat ki bahok namar bagi kitien ka jong blai ka kran ye kata ka ong balada klam hukum om don pop ka jubab kalong bau blai u bu iki hukum tang na ka benta ban tenju yangi langilang het na am yo Henry ladangin pai na do kitab ka beningkong ki breu ki jong blai kem syam langit yo habau blai ula tenju yaki tangga jing tenju ka bariat na ka bawang baro ki jing don kam ki bab ki kwa ban pendon kam na ka ne ka per phila ban pendon kam ki so ki pai baro Henry tang utau ding ubadona pedeng jong ka ne ka per penom la ban bam la ne ban khet yo baro ngila yo lot Henry tang utau wei
uba phim day ya kaban pam Henry kila ya persya ya ublay daga kila shim bat kila bam ya komta ublay ulayo bagila le persya ya ublay Genesis nriu kalundang san gat khat Deu blay ulayo bagata ga jing boman jung briu ga perthai kala krau bat bagi jing temu baro kini perkhat ka donut chungu kilong boman halaga sngi kilalong boman halaga sngi ki jing mot kini perkhat ki jongi komta ublay daga jing baga jing yisnei ka chungu ulaya penlong ya kata ka jing yalang hai ka ga sngi bat ulaya perkhat daga no ka benta ka bangi dai ban le ban pen empat higi breu ki bangala thau bad aga bakum gata kapor kala mi ka chupa bad ublai uang kala dei ye ka ban pha shi ka perthai uwei na preng chongi bad aba kila ya perkhat ya kata kila pha yo Jesus Christ ubalong ukhon batang marwei chongu ladangin pule na ka gospel ka jong Yohanes lai kalondong kanriu gat khat ka ang na bau blai ulai kata katai ka perthai kan bau lai ti no yelau khun balakha marwei ba wei ru banget ha u nom jat shu henry un yo ka jing ka babam jukon ha bau blai ulai yo bamangi ngem 14 kam kata ka jinget ka jongi ha ka ya ka ba biang ula pha yelau jong u khun chekani ka perthai ban pen na ka mata jongi bat abang perkhat ya kene ka jing ka jong blai ka baula ai hanga bangan kran na kene ka por ka bamenta ka long banga perkhat ya ka jing sha ka jong satang ka to kene por halor jong ka ding phna namar ka jing ka jong ula pha yau khon ji ka perthai ban yap na ka bata ki pop ki jongi para bangai be ya banga perkhat ya ka jing sha ka jong blai ya ka jing sha ka jong Jisu khon jong blai ngi ong ya ka Good Friday habangi penwan ya ka shi ka jing mot ka tien ka si kalong ka sngi tho ding ka ba kumno tingin la ban ong ba kalong ka sngi tho ding ka ba habala sa nar phna yau Jisu Christ hato don mo na preng jongi haba yap ki ba ying hasem lane yap kikmi kikpa lane ki henmen ki para haka ka sngi ka jingyap jongki ngin ong baga dei ka sngi ka babha ladang ngin ong kumta tikna ngin ong tau briu ulabi henry ya ka jingyap ka jong Jesus Christ ngi ong ka sngi tho ding ka babha ka ba khoi ka ba salam balai ngi ong kumta ka jing pen shai ka long namar bau Jisu wan jigri ka perthai usha halor gading phna nai ga banta ban pen thamai bat ban sat khon yegi pop bat kiram ki jongi hato kam long mo ka babha namar uwan ban sha agading phna ban pen khoj bat yegi pop ki jongi komta ka long ka babha bat haga jing sha ka jong Jisu halor ka ding phna wat udakan halor ka ding phna ka jing ka jing kersoi ka jing ka jongo habaula priang yu Jisu na du ka donut ka jongo walau long uba tu uba them uba runar uba dakan habaula phai da ka donut ka jongo da ka jing bat ka jing map ka jong blai yu Jisu wang haga nei ka sngi men long lem bat nga ha paradise ka jing ka ba hadu kata ka bangim la ban batai dei na kata ka dau bo nong roi shemen simuang ajing kat ki duriau ajing isnei bala shlei bau yap us ka jing yap yangi ban penim ai ka jing yap ka jong Jisu ban siu spa ki pop ki jongi om don kamban siu ka dor henry ula siu ma u halor ka ding phna ka dor ka bangi dei ban siu ka long kumno bangi nang ban buat iki din jat ki jongo but don way shipai
kila ya ong balada dem me dei shisha kun jong ublai to hiar nagato kading pna shapo lada ujisu ule ya kata ula hare ya bau pet ya gini ki briu uyo i ka pop renjanya ki kom ta lada u hiar na kading pna om don shu ki basat ya ka pop ke jong ki kom ta ga jing loi loi bet ga jing ret man siam ke jong u penret ya la dia bet pendam ka mon ke jong pau ba benang bau dai ban kiet ban sya ya kan ga lengkor daga jing it ke jong u berkata ga jing it ke jong u ke kersoi wat yau sipai rom udon wei sipai rom ubal don ga jing pang pop bat ki khmat ki jong u kimla ya ga ban yo ibha la som ya ga krom ga jong jisu ban pen shisha la ula yap na udang iem bat haba ula som ya ga krom jisu kasnam ga jong jisu kala dei haki khmat ki jong u bat abala dei ki khmat ki jong u ula yo ishai kedar bat ula so tho ya ga pop ka baule kom ta ula kala ka bomot bat ula longro u atiaru jong blai bagai kertang ga jong tau sipai rom kalong ulan gimas sipai rom uba som yu jisu na ga krom udai ulan gimas pat lama pat ya ki pop ki jong u para ni yo i ga jing e ga jong jisu ka ba sham la ting kai ga ta ga jing e ga jong u ula the ya ki breu ga ne ga per thai da ga jing map e ya ki pop ki jong i hanre ya bangi pai ga jing map ga jong i ngisngau ba kalong ga basenjor adu kata habau Petros ukeli nau jisu ko try ko kenrat kita iki breu ki yakran ben yangi bat yame hatong ila mo ban map yaki kabos ngau tenat e kalong mo jisu ang lada ki la le pop persya ya phi nyau posen nyau ya ka sisngi phidang la ban map yaki ka jing map e kabalakat ka jing map e ka bakraw nyau posen nyau lada ki le pop persya ya phi phidang la ban map lada ki thap ya phi phela ban map ladangi multiply ya ka nyau posen nyau kalong saus pa kandai posen haga shisngi ujisu udang la ban map kata kalong ga jing it ka jong jisu ka baum sham la tingkai ya ga jing map ka jong u haga ba umap yangi hada ya bangi pai haga jing em ga jong i kini kisngi bat ki por ki jong i habangi le kai menshwa ki por ki bangi dang khna ro ka jingmap ka jongi ka long bangen ailat tang laisen ka baning kong ngidang map ka ba ar ngidang map ngila ai ka jing maham ka bachot bada ka balai ladangi yo ladangi lap ngen no map shu tongin perkhat para bangit biye ladau jisu wangan map ya pi tang laisen ngiles lese ngatharai bangin nom yo man ya ka hima jong ki benang ladau blayun map yang itang laisen ngin nom yo man ya ka hima jong ki benang hadai dai bau jisu umap yang i saus pa khandai pho sien na ka shisngi kum tangi em ngi long kum ne kum bangi long menta dai lang ba ka jing it ka jong u ba ula ban map ye ki pop ki jongi namaru jisu ang laki pop jong phi kila saw han han ken le kat kayor bala kila saw thu ken long ko munyu lang bran kom ta kata ga jing it ki jong u jisu u bala it na ga ta ki pop ki jongi ken mau ye ka wei ka riu kan thai habau tunga jongka u ba bu a uba tanglang uba jusho judat ya ka na ka wei ka por sa ka wei pat jaring kat ai ka sngi ukelan hamadan bat unarula day ya ki khmat ki jong ubaro arliang bala leche hospital la sumaria u komtau la day ban du no ya ka jing yo i ya ki khmat ki jong u hanrai ka lok ka jong u kala ai smo bha ya baro arliang ki khmat na ka bata jong u ya ka bau la ban yo i bat andau la wat na ki doctor
mano ba ai kita ki khmat na kem ta jongu kita ki khmat ki ba ai ki ba koridor tam henry om don kam ban siu ki watang shiting karo henry on daula tiap ba dei ka lok ka jongu ka ba ai kita ula dap daga jing sngosi ka ba kraw bat ula kala ka ba mun badula I ya ka Kaksian ke jong blai lang dingin pai ar Timothy kalnong ga ban kong ga khat ka ban yo ka ong blai sham la ai ka bor ban shap ting Henry ban I ladang I don ye ka jing e para bang bien ngenom shap ting ye ki jong ga ne ka perthai ngenom shap ting use em jing dom lawan kumno ro ngila ban le persya yo namar ngi don ka jing e ka ba ko muji sukras Ikam ki apostol nyau kalendong riu pau kat khat ka batai yangi syapang kajing syayap kajing syalen temmau kajong utteman basan Stefan haba utteman basan Stefan ula sya ban len temmau ha usol ha kajogo porong pat syam la kelai ka bemut bar aba utteman basan Stefan ula sya I kata kajing sya usol jong katasos bat ashwa ba unkot mensim wang yigini ki kenten atrai wat thawaki yagane ka pop kajing I kajong usol kajing I kajong teman besan Stefan upen pau ba wang atrai wat thawaki yagane ka pop bat nang ba kata kajing dwai kajong u de kajing I bat kajing pendam riat akmat jong blai yu yo slow kendiang I kajing dwai bangai kakten kajong blai ka kran I kata bat tang kumbakat to ke nepor lapan kelai ke bomon yau sol kacarsas kumta ke ktian ke jong blai ka ong namar kata to dapen ko ngu yala de ho blai Henry to yala persya yo soitan teun pet yap no napi ladangi ko ngu ye ki ktian ke jong blai ni dap de ke jing e padu musiem bokoj usoitan habau wan ngin yala persya yo bat un pet yap no nangi Onam la e ka ban yele persya yengi da lei ro habangi don ye ga jing e ka boko muji sukres para bangi beyeng ka jing kentu hapreng jong ilang iwei piwei gane ka por ka bementa kalong patong yen perkat yela de marwei ba bangi mi syaba bang mi don hakilenti ke singkien tongin perkat bangin nom keman bangin nom perkat bat bangin nom sngobhatan ha kajing he bakajing yar jong kebalang Henry tongin perkat langi labe brai ne am syagathong banlong kum Yesus Kristus ngen perkat langi labe brai ne am syagathong banlong Kom uji sukres Wat pi yo try kat badang la ban syam yo to khot karpat yo kat bau thang hajan tongin khot karpat para banget be yo uji sukres kat bau dong don hajan namar ka ktian ke jong blai ka ong to khot karpat yo uji sukres kat bau dong don hajan wat pedre kat bau jisu dang don hajan ngidei ban khot karpat yo namar ladang imle kumta ladang ipetri kumujona yokan poi kapor bau jisu syamla ngap shu ya ke jing khot karpat ke jongi kalong ka ba e na ka mata jonga jongpi banwat yo namar ngim syamla yo i yo Henry ya bau jisu dang ajan yangi tongin dam krop igis lajat ki jongu ba bangin khot karpat yo knangi ya ka bangin la banlong hajan ha uji sukres jisu ulong uba I bat uba dap daga jingkan rei ke jing isnei ke jongu bangin khot karpat yu ulong uba sngow kendiang wala dangi long kinong pom Henry bangin nom pep ken para bangi be ban khot karpat yu namar yu jngai nangi ngen nom la I ka ban wan bat ban syampat yu bat ka bang kwa I ka ban penkot hakini ka por ka bementa daga ktian ka basngu tenat ke jong Jisu ka bawang ada gospel ke jong Yohanes riu kalnong lai punyo ketkan barok bau tau kupau ai hanga kinwan hanga
Ta te ubawan hanga da lei nganom kentaj no syabar. Ta te ubawan hanga da lei nganom kentaj no syabar. Kata gade kejing it kejong Jisu. Ta ubawan au Jisu. Belaki pop kila sau han kin sali kat kayo. Bo Jisu un sakhat bandrung hake kerdap chong gi benang. Banunom kentaj yangi da lei ruam. Kombau lekran hake ktien kejongo. To blayun yo i kaban kerku. Ban yarap yang ilang iwei piwei kene kapor kabemta. Play na kabemta kapuram kejongo. Amen.